Ka sning parish kalayo ban pli kawai ka yeng mani batmai ka bahap akasnong mautan ra ka bajangai na ka parish bat ka surok ru ka bomdam biang hadu kata-kata hakane ka singi i Archbishop Victor Lingdo lawan ban pli ban kerku ya kani ka yeng mani batmai ka wala ai nam hau Joseph bakhoy baleng ba ka jing trei sutam ki parabangnya jong kani ka balang hamtam urang ba balang ba Francis Lingdo kilia trei da ka bormet lajong badau senyang kila don katu kat ni ru kinong yaram kum na ka parish sning ha ka jingelam u parish priest u Father Pius Shadam bat kum ju ru lano senyang da ka parish katedral. Gam dengan cuman makraman beli kan ini kepada bantu ya kan ini kepada pemain ini yang kalau dan bisa bantu pada bantu dosa